Hello paralok baroh, te sa shisien ha kane ka por nga kwah u pyni ïa phi ba nga chat ïa u sa kthang bad ka dohsniang. Te nga chat tang khyndiat namar ba ngim dei ïa bun, ngi don tang ar lai ngut, te chat bun ruh mano hi ban bang. Te nga shu kwah ban pyni ïa phi ba kumno nga chat. Te ba nyngkong nga ai u piat, u umphniang piat bad u sohmynken namar ngi te ngi dei bam sohmynken bha mo. Te nadien nangta ai sa ka dohsniang. Nadien nangta ngan king bha. Te hangto nga la ai um. Te hangto pat de ngan king bha, te kato pat de ka la thnam bha. Te ynda la kham ih bha ka doh, ngan sa ber une u sngkthang, klet ban pyni. Te hangto nga la dep ber une u sngkthang, nga ber sa u neiong, nga ai sa ka mluh, te tang kumto ka la sboh bha, ka la bang bha hi ruh. Te tang kumto ka video, te khublei shibun phi ba peit baroh. Te sngewbha ban subscribe, ban ïa like, ban ïa comment mo.